Nga ngeit baroh naduh ki samla, ki rangbah, ki longkmie longkpa, ki tymmen ki kro, ki tip bha shaphang ka ïew bnanam tam jong ka ri Khasi ka jong ngi, kata ka dei ka Ïewduh. Bad bun ruh nga lah ban ong ba ki rangbah Khasi ki la ïoh ban ïuh kjat, ki la ïoh ban wan thied jingthied, thied jingsiew na kane ka ïew kaba heh tam ha ri Khasi. Ka Ïewduh ka long ka ïew kaba khraw tam ha ka ri u Hynñiewtrep. La seng ïa kane ka ïew naduh ki por ba ki Rumnong ki la ri ki la sumar ïa ki jait syiem Shillong ha Nongkseh Rim. Ha kata ka por la don kawei ka ïew ha Nongkseh Rim, ha kaba ki khot kyrteng ïa ka ka Ïew Rynghep. Don ar tylli ki jingïathuh shaphang ka jingpynkynriah ïa kane ka Ïew Rynghep sha Ïewduh. Namar ha kaba mynnyngkong ka ïew ka don hapoh Ïew Rynghep, hadien pat la pynkynriah ïa ka sha Ïewduh. Kawei ka long ba ki syiem Shillong kim treh ban leit kiew sha ka Ïew Rynghep, hadien ba ka thang lieh thang ïong kaba ar lane ka jingjia ha Nongkseh Rim. Kawei pat ka khana ka long ba ka Ïew Rynghep ka rit than bad kim lah ban bsa ïa ki jait syiem Shillong. Kumta ki la rah noh ïa ka Ïew Rynghep sha Ïewduh, hadien ba la kohnguh ka khan ka shad jong ki Khasi jong ngi, ha kaba ki la pan ruh ïa ka hukum na U Blei Trai Nongbuh Nongthaw. La leh ïa kane ha ka por ba long syiem u hynmen jong u Bor Manik, uba kyrteng u Ksan Shillong, uba dang dei u syiem jong ka hima. Ka Ïewduh ka long ka ïew shisien man ka phra sngi. Ka Lyngka ka long ka sngi nyngkong jong kata ïew, bad ka long ruh ka sngi shong sngi hyndai. Ka ktien Ïewduh ka mut ka sngi ïew khatduh jong kata ïew. Ïa kane ka sngi la ju ñiew kyntang da kiba bun ki Hynñiewtrep. Bad kim ju sdang kam thymmai ne pynkut kam lane pynwai ïa kano kano ka kam ha ka sngi Ïewduh. Namar ki ong ba ïoh wan kata ka rem ne ka jingsngewsih ki blei longïew ha ka Ïewduh. Ka Ïewduh ka la nang heh katba nang ïaid ki sngi ki por. Bad ki palat shnong ki ju wanrah lypa ïa ki mardie ban die hapoh Ïewduh. Bad ka jingwanrah ka long naduh ka shnong Pamptiah. Ha ka sngi kaba hynriew ki la wanrah lypa ïa ki mar ki mata ban ïoh die pat ha ka sngi Ïewduh. Kumta de sa mih sa ka ïew Pamptiah hadien. Ka nongbah Assam ha kito ki por ka la wan phai biang na Dhaka sha Shillong ha ka snem 1912. Bad ka sor Shillong ka la roi briew shikatdei. Kumta ka Shillong Municipal ka la seng ïa kane ka ïew Mulong harum basa dohkha. Mynta ka Ïewduh Shillong ka ju long ïew man ka sngi bad ki nongleit siew leit tda haba leit sha ïew hap ban ïa tyngian tang shu rung ha ka, namar ka long ka ïew Khasi kaba heh tam bad ka ïew kaba bun briew duh ha ka jylla ka jong ngi. Hyndai ki la tip ïa ka Ïewduh kum ka ïew Blei, namar la seng ïa ka da ka niam. Ki nongleit siew leit tda ki da khreh da khrum bad ki da leh khuid khlier ïa lade haba ki leit sha kane ka Ïewduh mynshuwa. Ki nongdie ruh ki die hok ïa ki mar bad ki tiar ki tar jong ki. Ka hima Shillong ka ju pynlong ruh ïa ka Pomblang Ïewduh shisien shisnem, ha kaba ki bakhraw ki batri, ki syiem ki kmie bad ki khun ki hajar ka hima ki ïoh bynta lut ha kata ka Pomblang. Ki Rumnong ki long ki sohblei ha kata ka Pomblang Ïewduh. Namar dei ma ki kiba ju pyndep ïa u Blang Ïewrynghep ha Nongkseh Rim hyndai mynba ka dang don ka ïew. Mynta pat dei ma ki hi kiba pynbiang ïa u Lang Ïewduh ha ka Pomblang Ïewduh ha Smit bad Hima Khyrim. Ka Raid Mylliem ruh ka ju leh niam ha Ïewduh Shillong, ha kaba u Lyngdoh Mylliem uba dei shikur bad ki jait Marbaniang lem bad ki bakhraw batri kum ki Sohtun, Nongkhlaw, Kharkongor bad Kurkalang, ïa kaba la ju khot ruh da kita ki san kur, ki ju leh niam ha ïing Lyngdoh Ïewduh bad Lum Shillong man ka snem. Bad mynta la khot kyrteng ne tip ïa kane ka leh niam kum ka niam ki san kur bad 11 kur ka Raid Mylliem jong ka Hima Mylliem. Ki nongshong ïew ruh la ong ki ju siew arshah ïa ka bai basa ïew ha Ïewduh, haba ka Raid ka la pynlong ïa ka niam ka ainguh ha U Trai Nongbuh ban pynlong ban heh ka dwar ka lynti bad ban suk ki khun ki hajar ha ka ïew ka hat. Bad ha ki por mynshuwa don tang khyndiat eh ki basa kiba heh lane kita ki sem ïew kiba heh ha kane ka Ïewduh. Mynshuwa bad kiba bun ki long tang ki sem dara ba la shu ker da ki trap kynhong. Hynrei mynta pat la mih bun rukom ki basa bun mala ha Ïewduh. Man ka sngi ki nongthied ki sop ha ka naduh dang step haduh ban da dum hi ka bneng ngaiñ. Bad ki 36 ki ïa boi ha ka. Bad kane pat ka long ka ïew kaba itynnad bad kaba ryntih. Kam dei satia kata ka ïew luri lura, hynrei ka dei ka ïew kaba don la ka jong ka riti bad ka akor ka burom. Te kane ka long ka jingïathuh ba lyngkot shaphang ka Ïewduh. Hynrei lada yn kren lut shaphang ka Ïewduh, kan jrong bha namar kam pat kut tang katne, haba ngi pule ïa ki jingthoh jong ki mynbarim. Namar ha ka don lut kiei kiei, khamtam ha ka ainguh, ha ka kñia ka khriam, ha ka leh thaw burom ïa U Trai Nongbuh Nongthaw, uba la pynroi ïa ngi ki Khasi. Te kane ka long tang ka jingïathuh ba lyngkot eh shaphang ka Ïewduh bad ka jingsdang ka jong ka.